Kamut kum no ban shong hayeng kamut ba pidei ban kia naga jing ye kendo ya kibriu kenang ban lat naga jing pen sapriang ye ka jing pang COVID-19 pila ban le ye kene da ka ba pi shong hayeng hado khat saus ni ne kat kum ka jing tha jong ki doktor ne ki borsa ka lada pidang wan pai na kino kiri ne ki jella ki ba lakhi ka jing pang COVID-19 ne pilai kendo ya ki breu ki balatik na be ki don ye ka jing pang COVID-19 ki ne ki dei ki ba pila ban le da ka ba pi shong haye ba dia da ya la de na ka jing pen sapriang ye ka jing pang COVID-19 ka baning kom phone ya o toll free number 108 ban pin tip ye ka jing wan jong phi shong haye ha ka kamra ka ba panga kan kambiang lada pi shong marwe haka kamera kan kamba lada ka kamera ka don ya ka pan khana hajo ne pin dong kam da ka pan khana ka bamarwe lada cha da ki bahayin jong phi ki hapan shong lang haka chu ka kamera phi dei ban panjanga yerde kumba shimitar naki kyar na ki breu ki balatimmen ki long kame ki baarme ki khunlong ki khimna ne ki breu ki bala don lo pa ki jingpang Pidevanya tang hapo yeng la jo bat kyar na ka jinge kendo bat ki wei pat shong khop haye bat wat nom mi shabat ke yeng jong phi wat nom let sha ki ne no ki jinge lang kum ki jinge seng lang jinge tho ki jing khawai ki tamasa ki ye mane ki temple mosque bat ki wei ke ba pidevan le ha ba pi shong haye kabaning kong kade pepin sat ye kikti jong phi man la ka por da ka ombat saban la ne ki da ki jing sat kti balakhle kya wat am pin don kam lang ye kitiar jong phi bat ki dkhot ka ye kum ki kliang ki shamot ki pela ki klat ki tawel ki jan siang thia bat ki wei Deng ya ki jingda khmot nation tur bat kelyang ya ki manla ka hinreo ne hinyo kanta shwa ba phinbret ya ki pidelan we shwa haka bleach da ka ba phin dong kam yo bleaching powder haba bread ya ka jingda khmot nation tur dei banda thang ne tap hakando The lele ru wat nom pendong kam da ka jo ka jingda khmot nation tur kin mau ki jingda khmot nation tur bala pendong kam ki don ye ki khnyang jingpa la da pidon ki no ki jing shitong kum ka jir ho bat shit me ha ka pon ba pi shong haye pintep mar da ka ba phone shawne o number 108 ka jingpatha ye ki nong sumar bat ki bahayeng bhasem jongki ambaro henry de bandon tang iwe ban sumar yen ne pin biang ye ka jing dong kam jong inong pang kyar na ka jing kim theri ki jan siang thia but what am pande ya ka da ka me pin dong kam da ki jing sop kti ne glove haba phiweng ye ki jan siang thia sat ye ki kti da ka saban Wat lada pila sop ne am sop ye kikti daga grav. Am de ban sha no ban wan pet ha ka por ba phi shong haye. Lada ha ka por ba phi shong haye. Prisdang ban smo shiton baro ki badon ha jan jong itu inong pang ki de ban shong haye ha do khat sau sngi lenter. But hadin kene de ban bot de ne ka jinglong jingman sa kom ba khat sau sngi. Lani hado bandayo ya ki test report ba kim don jing pang satya. Lada don kino ki jing kili po phone ha o toll free number 108.